Ka dorbar snong laujin reu haka kat santrik urempang arajar arpusan kala penlong de kerunsan jinyala pajba haka juk ka jakala ni ka common platform hamadan nong thmai ne ka benta ki kertong jong ki seng san hima ba pher ki banya aireng haka election MDC sha ka Khasi Hills Autonomous District Council na nong thmai constituency ka ban long haka arpu wetrik urempang arajar arpusan Hagani kerensan dala ban saki ke jingmanya shimbenta da baro ki kertong ki banya aireng kata uba penyat sing seim ke National People's Party uba Desmond KL Maulong ke United Democratic Party uba Winston Tony Lingdo ke Voice of the People Party uba Alan Victor Lingdo ke Indian National Congress uba Eric Ton Diswer ke Khon Henyo Trep National Awakening Movement bat uba Fairlock di Ringsai ke Bharatiya Janata Party Habashim ni kapali ban pensngau yiki mat ki jura ukertong ke BJP uba Fairlock di Ringsai ulaong babon ki bakeno ba ke BJP ka de ka Seng shit Niam lani ka Khang ban bam do Masi Henry kamdei kumta ulaong bakam don kanu kanu jingte bat ki pat ba ki de ban sngo thu ba ke BJP kam don hok ban le kumta balaringi poi ka thongi ngin pende pa jungkular ka jungkular bangi bana do men swa hado mentangin pende beka Mataan seperti saat ini ngantangnya ke parti yang keren. Ya kimat ngini keren ngin kan suai ke parti namar ke parti jungi ke sa kendo thalatan. Mah brok yang ini kita riusit Niam. Ngano ipi lek keleng lek ke India lek brok we. Ha? Pilan bam dom sing remon, pila melek remon Mata pada piwan ongi ba mengini di riusit Niam. Nim soi hab kata. Niam non jingte kabam gadil. Pilih yang mani, pilih brok. Ni squad mani clear tang kata so nali nga party nga kwa tang clear so kata iba ni kong ka party wadi wana khabon ni po jelaro ngenam clear be namar mangi ni ni khon nyo trap mangi ni ka bri nyo trap mangi ngin panya ka bor ngin ban mangi tengi kwa ki pagba sampai khon samlai bakan clear ka mindset jong ki ba umni ban ong ba ngidi kita ban khang ngim don mohok ban khang ngim don bor ban khang pej pon nagalen gidon nga hadu kharau ki emli ki jongi Mnan jing thut Niam non era. Hani em deng ye kren kata te. Tanga-tanga ka jing kren jongai. Te ki mat ro ngi kren ba. Begini kan tiau, ngin kan tiau sai kini ki. Nginong ngan mong madug nganong e berduna ka yo ka kon. Ma ka jing duna yo kon mangi kum ka parti ngila rai ba manu benangin ai ki arajan ta ki nong nyak taksi ki nong bela. Ki nong ba sajan nong. Naga parti ngile rai lupa kata. Yang kerpat aku nong teman konstitusi, ngatep ko nong teman konstitusi ke dalam konstitusi ke bastan do. Yang kerpat ki, ai ketika jadung pi ni keti, ai keti ingi, bela bai la dia boro, ai la ngi cisian. Lara penhun to. Tangatai ngadon menong. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya